Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri Maharashtra, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri kidi top medical colleges bat ru hakador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kajilla Meghalaya kalayo jingero haga National Arm Wrestling Championship. Kabala long hanong ba Trisur jong Kajilla Kerala kabala sedang naduk ka arpu pratrik ujiliu bat kabala kutno haga artrik unaitung araja apusan. Haga ni rinsan yakun ki sanpu arngut kid kot jong ka Meghalaya Arm Wrestling Association kilala ban job iki jingyakom da kabayo kur sanpu artli kitakma na kabenta Kajilla. Kani ka jing kun ka kunthop ru yaki arpu arngut ki kinthai bat bungut ginong yakun kti ki bay shimenta hagi kerdan ba per ba kunthop yaki para athletes ki masters ki junior ki youth bat ki senior na kani ka rinsan yakun kani ka kunhon yale ka jong ka jilla Meghalaya kala la ban yokur arpu santli kita ka maksial khat santli kita ka rupa bat khat artli kita ka marnong bat nalor kata ki para athlete kila la ban le kai bha ha kani ka rinsan hakaba shipawngut naki kila yokur khat sautli kita kamaksiar laitli kita kamarupa barkawe kita kamarnong hagani kalumpung yale kai ka kunhun na ka jilla Meghalaya kala job ya ka kerdan ka baar ha ka overall championship but yo rungru ha ka kerdan ka baar kum ka team championship ha ka master men but women ka kating janga ka dei ai dikmana shabong na chong sa po lailiar opo shilong haga experience ki bangi yo apo Kerala Trisur te kalong kumdie ba mangi ki khasi long kawai bangi duna khai kata gadika mengi bangi duna khai ki khasi khamu ka te ki dekhar ki khame jrong te kalong disadvantage ngi ki khasi khamta mingi ki kenthai te kalong pat kawai na ka experience pat bangi yo ba ladangi don makna ka height ingkot ring ngila bantul skmat mangi don ka bor wala ngilong ki balong ka bon ma jungi ka klan te experience ni kalong ka bakham setak sisuk kalong ba chibon ki medal ngila iwan ra ya ka state tingkat bat ki para athlete ki grandmaster ki master tingkat bat ki senior ting supen pau ka jing sukumen ka ba ka bakrau ya boleh tak kena dua prilat prilinting ki khasi wala ngilong ki ki batlot wala ngilong ki ijai bendri ki barat buat compare bat ki state ding lala ban compete bat ki khar ba shabat ngala sang man ka na do 2022 te na do ki tu pori ngala le ki world asian ki babon te tak ada taksi ho ngala bon ki medals ki bang la jap apa asian haki world teng 4 jam handai ngashi yo ban yo arang fifth rank te ki national labun ki gold haki asian ngala yo gold te kai ni sokumen palat minta ba kum ka mawa ma kami kali am sing mereka ketika mendukung ya bagi layar bagi orang kita ka first runners up kum haya para haka men and women berketim overall championship layo ya kadang doa lagi stin ini aku masih ada nomor player jeng itu akhirnya ke bagaimana cha Kerala bon ini pada berkhidmat sekarang layo perform akhir kita kemudian medal tadi yang layo bon pana ki para atlet pada ki pa bidang kamen kembali kaya wheelchair kembali kaya ba hearing disable ba di bawah itu but ki youth ki and junior ibadah ki women pelala perform ha kenika jur ki masters kiba 40 years plus 50 years plus ki ale bahama di sekolah kade lain lala ha kenika championship hakaba de bergagi untai ni kumang kumba pitba ni de ki cerbele khasi ma ki bayi longkat ka hai kumil dir ashtam haban ka bikini ki ba ida kharste amar ki di bajrong ni 4 kilo shani idon gani ka hai 5.5 iba stay but 4 kilo hi tama ki de iba 6 feet lu tara ko shimstam han mar ka leverage ka han kini di khamjrong bakadau ni shimstam ngen barngi don kambon no ka finger strength ban konti ni ki kada shimstam ni tama wala katar bon hinangi nginaya le bhama karang le yo biting job ha kan thop lang bot ki referee
team official long san punyongut bro bishim menta pat ilong san po arngut ki bawandra jingjop ki dele pu arngut but ki medals pat ilong khasan tali gold khasan tali silver but khat artli bronze kentai arpo arngut matam gidi kisindang kentai barho ki bajam ti tang I wehi baham simla ban pai tong tambai lai kun ba nani syakmat lamar kani ka national kadai baik karansan jingejiet namenta ka world championship ka banlong hau banai September hapo Europe kata hapo Bulgaria te kinong job te kandai baik ka jimpen kre namenta kani ka world championship te kan sadon ya ka Asian level ru hau banai November ka banlong hapo Dubai te kata ru kende ki ju hi ki athlete na marba ka selection gadai na po ka national level ya ka ba kinyo bende simita doi ka thong bat ka jingpin kre ji ka bakam kraw pan kan dai bet namenta ka national game atau atpunyo ka belong lesi penai January February te kata ai gadi ka thong ha ka ba ngin sa penkre ba nadu menta om tang kini ki national athlete ki balai job andai kan sadon ru ka jing jiet pat namenta kita ki thai ne rang don sap lembaki college lembaki departments lembaki nu ki district ki baper ha ka ba bunai August ngin sapelong bat ki nong job hangta ha ka ba ki national ngin num jit chu ogim num sha chu ki national winners ndai ki nong job hangta ngin sabu pada ka special training ha ka ba ngin penbiang nadu ki strength and conditioning ban pentek bah kumdu kabor ni klan ni telot hai ki dietitian ngin penbiang ki mansur ki ban penkam let's say don kanunu ka injury te kini ki benta ki baper ki ba nginang ya pentre benta kum ka kunhun ba ngin sa train ya ki bat ngin sa penyakun ya ki bat kita ki bala ada ki national winners but kini ki national winners su kan long ka jingken tu lan ka jingken tip iki bakin umdai ban kencang ka national game ka dei ka history jong ka amsing hi ba ngim paju yo rung te ka dei ka thi ban kong bat ngin penkre adu kata kumba penkre lem ki kedun ba ngin persang ba nginum penlera nya ka ri meglia jingi ha ka ba ngin persang man penyok medal bat ka jing persang kan dei bet kanum dan lat don ti le nya ka jing stop ni open eye place mu sing le tak dal boleh dan kat bat ni kum ka kan hon meglia amsing na ko ka por bat kham tam ya ni ka sien bat ka kan ti ka menta ya ka ba ilayo ya ka jingjob ka ba dan brom lihat ski ilayo banwan simenta ya kan ka national level ka balong hapo Thrissur hapo Kerala te kani kalong ka sien ka paningkong diba ila create eta ka history hapo ka lama jong ka mawa Meghalaya Amsing Association ya ka bangilayo ya ka team champion overall ka bangibat ya ka kadran ka baa ka paningkong ka Kerala kataru haki live benta adu ka overall team championship ka paningkong ka baa kata ka team championship jong ka kerdan kini ki master beri sapok nam chalor bakum juru kini ki kong sumi bat ki baduna dokot pat mengitip ka para kategori bagi yo keran baar hi kata overall pau ka jing brace mungu harengkat bat ki don ki shimet ki baju yarap kersan ni na kawai kerensan te ka sport department ni ka yarap ingi man ki national level bat khamtam habi ya keren ne ya world championship hakisnem ladap kala yarap ki 100% te haki national pat ke long kumta ngim ju daya pendik khan hiru andrei ka ju sinyang hi ti annual fund te hakani kan ti ba menta pat namar ba kum ka kunhun kum ka officing ila bun kam ma ti pen kre kot
sela na benta kan ka national game nomor ki buon baki formalities buon baki level mo di committee bla bo la pembet ya sarkar ni haban ya penkre kama long simit ka long step de ngim simlayo benlit pan nama ke tuku bakan dengan national level ngim simlayo penyapan ngilasia kershan de event bakindit jongka mawa bat kamjuru kidat disimet bat khamtam igi hakni ganti bamta ke ibuan igi jing lut jing sep naka napla hakaba ngimdan jing kentho jing wo namar ba constitution ne kapor kam simla aila dingi manginya keren ya ka board yang peserta